Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Berman Lagasmi. Committee ke penpau ke gentlemen bana kalian ke new trip nong yo association kawai na ke kenhun ne ke association ke bahek bahapo yo du lawan ban ye kendu yangi hapo ke jingilam jong president ba korbat but vice president ikong Mary Marwen kini kidiki badan hapo kani association ke bah slam bah but kejingwan jong ki bani kendu ini kalong ban ai khublei ka executive committee ke ba thmai menta habide kani ka inspection ke badang menshisngi kani ka inspection jong kal nakalyang ka council ke belapan baik dak executive committee ringkat kejingdan lang ia mencharge market but development bangila batha ya EDC na po naga district administration banwan lang iba Roni walang nang ta laudan lang ru sector officer MPS people das bapet ya kenika area sini nam ta kaluan order but lawan lang ru da in charge OC jongka Lumdinjeri police station nang ta laidon lang ru naka hima melim ipa im documentary laidon lang ru na kini kisantali ki dor barshnom ki bamarjan bakayo te nakaliam na jongki ki penpaw ka jingkemen bangi lek ban jingo kayo but ngiru ngi snoban ong bangi don kata ka thong ka jingthmu babha bangi lek hayo ban tip ke ka jing shisha jong kinong yo la da kilong kinong thiet ne kinong de abangi pe ka jing lek ke jongi menshisni ka tho nam ta ka shong sup shong shngai nam ta kinong let nong wan namar ngi layo bon bha ki jing ujor ngi layo bon bha ki complaints hapo dis council hapo hima kiba sedang bon si kiniki nong tu nong lute hapo yo te ba onda ngi lapoi hayo mencisngi ngilap kidon ki jaka le se kibam internet ban pe ru khamtam ka parking lot jong muda hapo khriyo se kalong kawai na kadaw ban kring ye kinong le kam sneu kadaw kalong ba ketika parking lot kadan sau mala but hakini baru sau mala hapo jong kini parking lot kadum bha kimdan ki proper lightings but kumju ru ka jabo baru kibami napo yo le sinakli yo karung lo shigni parking te ban set kali ne ban let ban wan ru babon ki yo complain ba syatu shalute ni songkhai kata ba ni la pentip syaki officers beripek jongka muda bakin lei but sultanat bana kaliang ka sarkar MDA naka urban affairs department ba kila pentip syangi bana kaliang ka department kan sedang no ikawe ka project ban penbahai ketika parking lot hang tekli yo kabade jongka muda lingba kanika smart city Shillong smart city project te kani le sikin sedang no tang hau ni benai banwan shen but on the ladep ye kani ka jing pentrai le se kan wan ra biam ka jing shingan hang tai po khli yo tingila rung lut shakini ki shapedeng jong ka yo ha apo basa so sao ha lenti na po them yo molong sha mot pran ngilap badan pun bha ki iki ba mi tanat se ki street lights kimbiang but kumju ki CCTV kimbian la dadon ki balik kam snew simla ban kem iki mla ban yo nomor ba mla ban bat iki nomor bomdan CCTV baro ki badan ru ki la du lut ngala pentip sya DC ya kata la pentip sya SP ya kata but nakal yang juki kin le ka badan kam nakal yang jungi ngilap ru habedip ga jing khut jing subah ba la berat pathar ki jabo apo yo but ia kan niru nakalian ka executive committee ke bathmai menta hapo jong ka solid waste management act arjar alpo nginla ban pentrekam iki schemes jungi naka 15 finance commission naka tight grant ban penkhut ya kayo te kani kayo kalong shibenta ka phase 2 jong ka solid waste management program ka jungi kum ka council ka phase 1 ngila de ban pelai itu kitrok ket nyot ekishnong katukan ni tendishnong phase 2 kan deka ni yodo but phase 3 kan deka capacity building program ka bangila de penkre menta
ia ka policy terekam jungi kumno ba ngin ai awareness program nadu ki hima hadu ki shnong hadu ki schools but ki colleges but ki jakayo hakabedei but ke jingdon kam ban ya shimmen talang kum kinong shnong badan jingkit kle banwanra e ka social but e ka ri khasi sai si ni ka jingkut dan ngilala penle kunta lingba kanika capacity building program. Let's say what ikiniki jabo apo wa kan kamduna. Dan nakal yang jungi la persyangkat bala ban penstat ikinika project ke jungi penstat ini program jungi. Dengan kermen scam daga jungi trailang ke jungi shimentalang ki nongsong shnong jong kanika ri khasi be jungi kamtam ka social ngim artatin ba ngin la ban poisha ka thom jong jing job te ka jing ai khuble ngi ko ka isi ka long ba kan pin maru ingi habai de ka inspection ba kanam kut ta ka inspection henre ngin budin but halor ka inspection ka ba menchis ngi ngila constitute la notify ngan sa ai da ka notification ni pi ngan sa share baro ya ka we ka committee ka ba de pe tek ya ka jing shngan po yodu but kini shnong ba barjan badru habedi ujin coach suba ya kata committee on chair nakaliang CM member joni committee in the senior MDC jungi EM jungi congress Mary Kharpuri belong EM in charge about market but kumjuru iwei pa senior MDC jungi belong EM jongka health and sanitation iba pe ka solid waste management iba Victor Rani idelang member hangta but kumju na DC office ngila thung ya ADC Roni Walang naka police department la thung yo sector officer bari pe ikani ka area people das MPS nang ngila bu ru member na po urban affairs ngila bu member lang du ya baro kini kisan tali kisnong bamarjan nriu tali nadu ko umsosun kawa indo nang ta ka mokhar commission ka wathabru badka kolapati kini hindre tuli kishnong kinlong kirang ba shnong kinlong ki member jong ni committee badru nakalyang usim nila jet ya paim bad ya armut ki menteri bari pe ya kayo te kani ka committee kan shong nakapor shakapor ban yo ban pe habede kini ki artli ki mat ki bakong sangan tai ndre hakatu ga jingle jungi menchisni ngila lapru badan ki nong shong yo hangte ki bamdei nakajat brio khasi ki bade nabar te kila ki dejing dia harut surok klem dan ki kot kisla ki babia pilai hi dalam ki jom khmat ka jinglek ke jungi tu sngi ngilap mar khmat yaki onda ngila keli ki kot kisla kimdon te ngashpa ban kran shai ni babaro kitu ki ba khai klem kot klem sla klem tam ki bamdei khasi kinam la ban khai klem da biang ya ka trade license kaban issue na kalian ka council but kabasosi kalong kabangi ipat yaki thei khasi jungi ondala de ban khanra kimi shakhamat ban kam yaki ni dukan tekani kabala pen kaba pen kya jingmut bhai ni but kabanga kwa ban kran shai ban maham yaki thei khasi jungi bakinam long kita ki thei khasi ban phong ye kajang kersha khasi kadi kajang kersha badai ka burom ni ka kol bat kalong kawe naka ban peni ka jing ruspa kali ditustur hakariam ka bai rengam kwa bakani kajang kersha badai ka burom ka akor jungi ki the khasi kalong kajang kersha ka ban da ye ki kharpoi ai shisni tadi a strong message na kala ka isi